arngut ki longkmke kiba na ka shnong Darrang kila yoban pelat ya kawei ke dkhoh kaba tip kerteng ka brown wood owl kaba ka jinghe ka longkum 100 centimeter kini ki longkmke kiba let tho ding man ka por shaklau shabri kila lap ya kani ka sim ka bahe ba kala shang hakendo haklau bat kila imat ka don jingpang kila shim ya ka bat pelat em ya ka bat ban lat na ka jing penyap na ki wei ki marat le ni ki riew kumta kila ra shapo shnong bat kila pyntip marmar show secretary ka Darrang Tourism Development Society usamla songkiman ringsai bat ru shakinong yalam shnong ban sumar ya kani ka sim ban lat na ka jing yap bat uni usamla songki ulapon shakatanat wildlife was giant hills ban wan shimti yakani kasim bakin sumar bat ban num tu jat namar kadai kawei nagisim kibala jan tu jat kumta nakaliang katanat wildlife kila hiar shnong Darrang ban shimti yakani kasim bat ban sumar yaka nakaliang kashnong kala kerpat yaka sorkar badai ban ai jingerap yaki arngut ki longkmke kibawan nakalonging baduk badai ban ai diki kenja scheme yakini ki longkmke kibala pelat em yakani kasim umtang ban ai ki momentu lani certificate namar lada ai da kasong pisa jingrap lani kenja scheme kan nang ai men sim yaki bat yaki wei ban shemkhia ban nang pelat em yakum kini ki chat jing thau kibala jantu jan bat kinlat na jingsha penyap pathar bat bam do haki runar ki bamdan ke jingit khlieh ye ki marat ki bala jan do jan na kasla perthai pynphriang ki ong pynphriang ki ong ka brown agus nak pynphriang ki ong ka brown wood kini kisim pelak jan do jait hakane ka jala jungi te nagapat nagaleng ka department bahkan paikman bahkan ai award ne tangki award nang bagi some donation nang tak kini longkmke arngun kini longkmke im tindai jakpo lang ba ka jing lek cloud jengki pan tho ding pan lek khar kini dok wai pan di ha ki yeu doki khane ki shnong jengi nomor kedega jaka tulis dengan kerpat nang department bahkan nong konsen nang tak kini ki longkmke makidei ki longkmke bom dong loksu ki rap ki kun jengki lang ba ka jing lek cloud jengki takadau department ru kalau yuk ke jumlah kendet, bat kesket ke jumlah kendet lembah, dah kendet ke jingsev kini lom kami ya kini kesim. Lebih lama, kan kendet ini boleh sibun.